Kay kebaca kitab Genesis. Kay kebaca kitab Genesis kalong masan hap ubriyo hagapop. Adam bagi em kila hap na hagapop. Ka jingmut ka jing perkat jong beriu kalaput no kalaput pelak hakmat jong blay blay aduk bah kal nong ban riu wang ngala babi la ne ngala susi bangatau yo beriu blay blay wang ngala susi bangatau yo beriu kamu tu blay la susi aduk ta bau ya ka ai bau blay la thau na dok pasang yo beriu chim per bo kam chim long sa kata ka jing tu nama ka kamram hi ka jong beriu ka dai bau on ya ro yo blay on bu yo blay hakmat handai la le pop no beriu la le pop thì cái chính muốn trồng brio kala nó sẽ cái chính long bom hóc cái chính put cái chính long corrupted đó thì nàng ta pele chính một số tang hublay ani hublay ublong unong thao brio sedang manwan pat iki wei pat kibor ban mani jika ban mani hublay ki mani ya gilum ki wa ki ding ki si ki bor mayan mani ke lele mani ubnai mani ke sngi mani ki kumta ter ki merat ki mereng berkoin thì barkani ka jing sedang ban mani kita ki wei pat kibor đấy cái ski ki kelalong kom kita ki jing bagi ong ki jing mani belai thau ki jing mani belai thau ki belai ha ka jat ki kenja ba pera pera ka du kum ka ba ar bang men am thau belai thau yela de đấy cái đây cái keren chpang ki kita ki belai thau ya ka turu ngin sai pet hagoi par ko pot ki kita ki belai thau ka jim ko jongi hatu ki kristan ki lan belai thau ne ti haga jaka begini ki brio kin mani ublay uba em ublay ubadan bor halal baro ublay ubalang unong tau hadai kila sya pensoi ban mani ublay no sawai kila sya pensoi ban mani ublay no sawai wat kani kejat beri Israel ya ka ublay ula jet ru kelas dang ban kedat no na kata ban mani ublay uba sisya sya ublay jong kani ka pertai ni ublay tau ti hakal nong balai puar jong ka kitab Exodus kat khot ka baningkong la maha mi ki kun sel hang ne wang ti bau tau pai lang ulai i bau Moses lat tut wan hiar nau tau lom u tau pai lang ulai lum lang hau aran bau la ong hau tu yeng tu thau blei yangi ban lech chishwa jongi naba uni u Moses u tau brio ken balawalam atet yangi na kari Egypt ngim tip shu la ja yu yu kerma bau Moses lek kiu sholom Sinai ikon Israel kemla shoban up kemla sha shoban up kemla shoban up kila lech aran kyong bat to gi thau na doi blei yogin mane hanik tin blei le small s mom dei capital s ma kemut ba kem dei higi blei higi gi blei thau dei te kila ong yu aran ni thau blei thau no ma ken yo ban mane kila thau do ma 6 year kila yamane Baskiski kini kejing mi ha kini kejubat jeprat jeng ban mane kan mau mendai ki we pe kijat beriu ki ba mane bre thau mendai tang maki hani ko ni seru dei ki balai kendu u blai ki balai shem u blai dei kat kejing plai luat ke jong blai ki ban mi negeri Egypt ka ki tu kamba pelen ke imat mat kun sel kidang long kale ma do kata de ban phai pat sigi ki blai ma kata ka bor jong setan kata ka bor jong kejing bisini ke jong setan yau blai đấy cái bộ long gini kijat ben riu ki ba khmat e ba do blai ke let no yu blai ta ka dau na kini ki blai ba ki kun sel ki jumane kita ki blai bal kita ki blai molek kita ki dagon ki ashera ki khemos idan kita kerteng je ki blai thau ba per hai kita ki por ba kun sel ki la poi ban mane te hakui per kijat ben riu to kani kijat ben riu Israel kani kijat ben riu bo blai ulajit hari saudong ki khot ki gentle kini ki gentle ni ki pagan na ka po ni kita ki ibrio baran saudong jaki keni te le se mar ba ki le se kem ju i kamba jong blai dei na kata ka jinglong pop jong ki pai ban mani kita blai thau per kamdan ke jing so per la na ki break bam tip yu blai ken mani blai thau no along no kum ki Hindu dei be ki mani ha ki jing mani ke jong ki na ma kim tip yu blai ba emro đây là rau tao ba mani yu blai ba em poi ban mani blai thau ke de ka de ke jing insult ka bakrau cái jing keren ben musim ko do tap sriam kum tahe utau batip yo musim ko ere keren ben yo musim ko te hani ru kini ki jat ben reu Israel ka bala tip yo blai I ka bor ka jong blai ki bala sakhi ka jing krau jong blai jong ki ru ki dang pai ban mani blai thau te kita ki we kita bre so dang ki la de mani blai thau lo pa kleng kleng ki mani ya ki met beneng ki mani ya
đấy cái mani cái singi cái mani ubenai cái mani cái Venus Uranus cái Jupiter cái Saturn kita berkait kita kibuan hambun kita kerteng jong ki play jong ki Greek sudah. De nado kita kipor kinong Babylon ki mani kita ke Easter bagi penuan ha ka penuan si Kristen kong ke Easter dai ke Easter Sunday priya sengoh den jong Good Friday kon ke Easter Sunday si sia ka de ka play thau jong kinong Babylon kata kerteng Easter wat sorong bangi dan ngi de ke Easter Sunday saya kadang beli tahu, keteng jong beli tahu jong nong Babylon nak kata kepot. Te jayu hene, te shwa mau beli un penbiang penbet baro iki konsel ba on ai kan iku hukum Moses khop an iki hodok kom ba prasin sa clear jong ulum Sinai ban le ya keren bau beli. Beli bau khot yu ban ai ka kubor. Beli udah penkre ban ai ya kan iku hukum si kun Israel. Kun Israel kemla ban ap ya kata. Te jayu beli jong Israel, beli jong ka Bible ublay mo mga phi nginget đấy dan kam ban tip de ka kerteng hakaba ublay ong i konselmen am yo ki we ki blay na lord jonga dan tang mga ublay dan syu ki we pat ki blay tang mga hay ngalong blay men am yo syu ki we ki blay na lord jonga kata ka de ka kubor kata ka de ka nongrim nakam ta jonga ba jong phiru bangin scam ha kata ka benta tang syu baklang ta benta ka ngi laban ngi hapan ngin saong ba ngin sapoi kata ka jikai bong ba em to ublay jong phiru kai mar kini kidan ki brio ki ba nget blay ha ka pertai tama kim nget ublay jong ka bible ha to da ka ba lesi mo ha ka brio jong i khasiru ki khasi ke barang bat ya kan yam tanrai ki ong ba ublay jong phiru ju ete ublay jong i ha ane dan teng na preng kristan ong ublay jong kristan ro de kum jingai khasi hi ju ane kan mau ublay jong ki khas jong ka jinget khasi tanrai dai kendiat bai dei bagade benta dai baro ki brio ha ka pertai ki mani ublay tama ki mani ya no ublay ngim tep dai ublay ba kumno ki mani ngim tep dai hari ublay bangi mani ngim tep komong upol dai haga jinglap ka jungu se ethen pi mani ublay ba pem tep ngi mani ublay bangi tep ta daw ngim la ba dong ba ki khasi ri nge yu ju hi ublay ngim la ban presdiam yu ublay la ni ngim la ban yu jor la ban compare ya yu jor ya ublay jong a bible bat ki wei bat ki blay jong ki jat ben riu ha ka thai ka ba kon thop wat ye ka jat ben riu jong i khasi ru de jo dai namar ublay jong i ublay bala pen pau ka krien ka jungu ublay jong i udan kan nong rem ublay jong i udan ka jing petisha bala tho bala scam bala pen scam bala pen shisha haki babun kirkom nama kata uni ublay haba Ukraine ki kun Israel haba ong ha Moses khili ong ki kun Israel men am yo ki wei ki blay na lord jonga kata kabut ublay wang ngam sobha ya phi ba pen pai pat se ki wei pat ki blay na lord jonga ta kata wang ngalong ublay ba thut shen đấy ketuk thut shen kata kabut ba ulong kabut balong jealous ublay ubisni ublay so tenat ublay sobha ublay yam ublay pagnot nakamta kita kiba persyang manwat blay no shawe na lord jong nik tin thut shen long balong khulung na pikini dei nu jing bam ken yam ho dei bagi bang di nu jing la kai ken yam ken yar ken thia madang hamadan ublay long hak da rukom bong thut shen dei ta da ublay kwa be nga be pi bangin sobha u in plejimut shau bara pemle ekata umur fikila long ke kinong mani belai thau